Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinikilong ki khubor bamta kasni. Ka jKTyre ha ka jingitray lang bat ka Meghalaya Motorsport Society bat ka Assam Rifle Light Corps kala pelong ya ka Indian Racing Festival ka jingle ekmen jung ka Total Control ha ka ni nong ba shilong menta kasni. Ka balakring ya kinong pet kai da ka jingpin iele kai kali ka badon borbha ha ka DARG Canton Case. Lieutenant General Vikas Lakhera, Director General Assam Rifle, kum ukongsan haringkat ka Kongro Seta, Mary Korba, Deputy Commissioner ka East Khasi Hills. Kipat ba kila sakhi ki jingpin I bapin kiwin, ha ki kali Lexus, bat BMW ki batbit bha. Ki jingye le kai bapin ki minsim ha ki Superbite, bat ki jingpin I bapawnam da ki Samla batbit bha, ha ki kali Rotax card jungki. Da ka bapin I ka jing nong tikna ka jing stat ba ka jing penyat ka jing pen I tunrai da ki Samla puli jung ka skul ba Martin Luther kala pen khlan ya ka bor Hamadan da ka bapin kala ya ka jaka shaka jaka ka ba itenan na ka benta ki Samla ki nong krishane le kai kali bat ki nong wat ya ka jing snotenan u lead Jan Vikas Lakhera DG ka Assam Rifle ulapen pau ya ka jingmen jong u ha ka ni kasngi kalalong ke jing snotenat bani trailang mat baro ki parlok jengi na kabenta kani ke jingile kai bakar pangjong ka jKTyre Indian Racing Festival ka jingmen jong ka jingile kai kali tungin pelong ye ki terpeng banyai berkabor kanong ka bahe habakran shapang kani ke jingelang Master Hari Singh obre uhe katna pyntreikam jKTyre Motorsport ulaong ka jingwan ra e ka jingle kemen jong ka Indian Racing Festival she Meghalaya kalalong ka bakar pang shisha na kabenta jongi ha jKTyre kabor jung ki pat ba ka jung itanat jung ka than bar ka jung it ya ka culture jung ka baro kila ya so lang ban thau ya ka por ka ba omla ban klen ka jung ye kendu kala ai ka jung yu ilupai ka perthei jong ka jung le kai kali betbet da ki engine ki ba berngem bar ki tendong kali ki ba berngem ki bla e no ya ka jung kan mau ka banne ya gani ka jung lang baro ka wela pendon kam di kali Levitas Ultra jong ka jKTyre ka kali ba paunam jong ka jong ki tendong kali ki betbet ba kani ka jing rakhi ka culture le kai kali ka penpau ya ka jing angnut jong ka jKTyre ban penjeliu ya ka jing ade ya ka than chate lam mi ka wei na ki yo ba kong santam jong ka kani ka jing le jingo menta kani cha Guwahati ha ka arpo turik uyayong ban penkot ha Gangtok ha ka arpo arturik uyayong rallies, autocross and 4x4 competition in India and across the world. That's Mr. Hari Singh right in front of the stage. Excited enough. Oh, you are? When the sound comes in, please make as much noise as you can, alright? Because here they come. Come on, ladies and gentlemen, give it up for the Sun Cars and the Brothers. Stay clear of the track, stay clear of the track. Come on, put your hands together for our... podium winner and is the champion of the Future Academy. I turned 12 years old yesterday.
I'm the current two-time national champion. Okay, so what inspired you to be a racer? My dad is a 7-time national champion on bikes, and when I was 6, he built me a go-kart, and I started enjoying it. So when I was 9, he took me to my first official nationals, where I placed 6th, and the next 2 years I won it. So what are your future inspirations? I want to get to F1. I'll not speak much. The weather gods have been kind now. So let's get the tires rolling and wheels moving. So I declare the festival open. I wish the spectators especially you enjoy the skills of the drivers, and let's have a good ride now. Thank you very much. Well, this is the jKTyre powered Festival of Speed here in Shillong. This time, this is the third one. We went to Kohima, Aizawl, and now here in Kohima. It's just to expose the people from of the northeast for. Sorry, I'll start again.